Ka long ka basngo thamula na marki khaput jong ka West Giant Hills District Meghalaya bat ka West Karbi Anglong District Assam kidang don hapdeng ka jingya kaja Henry ki Karbi kila kam ba kila depsti lightly ki mauput bat ki penar kila penpra ya kite ki mauput da ubom ha kamit jong ka arknyo trik naitung Ki Karbi na kasnong takpat ka badon ha West Karbi Anglong District kila kam baki don lightly ki mauput ki balasi hapdeng kasnong takpat bat lapangap jong ka West Giant Hills District. Katkum ka jingkam jong ki Karbi uwe umauput udon hapdeng wa uwe pat umauput hapun thor ka ba bat uwe pat ula syak penpra hakiri runar ki bom itu henry la kenok pat balale da ki penar na lapangap. Ki Karbi kila keno baha kapor khat san shiteng sinya jong ka ar penyo trik ubnai naitung kila don ki penar na lapangap kila wan bread da ki tiar jing penpsai ne ki bom ban penjulo re mauput badon hakawa habaya kren bat uwahe shnong ka lapangap uma demon miling do ulaong ba kate ka jingja balakam da ki Karbi kalong tang ka jing keno persya ikinong shnong ka lapangap Umaling do ulabu ka jingkali ka sarkar Meghalaya la ka daladon ne em ka jingsi mauput apdeng ka Assam mat ka Meghalaya nadu ki por ki bamenshwa ne ki por ki baladap knang ba kinong shnong ru kin snothu bakum kinong shnong ki ba shong basa ha ka te ka than hadu menta kimpat juyo snow baladap bansi maupun shu la dadon uta umauput mausam kumbakam ki Karbi kan mentoy ayu ban yakren penbej put hapdeng ka Meghalaya bat Assam laong umaling do bat benrap bakum kinong shnong kimpat juyo sngo bana kaliang ki longshwa manshwa kin yathu khana ba kini ki de ki mauput baladep si hapdeng ki arjala kani ka jing keno ka baklem nong rim jo ki Karbi ka detang ka jing penthok briai kinong shnong ka lapangap laong shu umaling do bat benrap ru bana kaliang ka dor bar shnong lapangap kala khang persya yaki khun ka shnong ban mi yong